TP ba shu ïoh lei beit to te. Ban ïa kaba shu online. Online ni snow ba da thied mobile ruh bai kot ïoh la ïa ha wei. Mynshuwa mynshuwa da kumno kumno ruh 30, 40 hajar kumto la dei. Mynta da kumno 10 hajar ruh um don, 10 hajar ruh um dap. Te kot um la dei, khyndiat khyndiat copy hi la dei. Kot te dang sa barim ong, jong para ruh don, ito sim barim, kot barim ruh, nongkyndong. Nongsor te snow wan sile, nong wan. Nongkyndong ïa u dei. Online ka kam thied copy mo, tang sing u te exam paper. Pat shu exam te. Em donkam thied ïa u sha. Kolom ruh em donkam. Pencil ruh em donkam, ïa u ruh em donkam shu online mo. Offline te baroh ka donkam skul la kwah. Kolom pencil la ïa u baroh. Copy ïa u ruh kwah te. Kot pule ruh, to teacher la wan dang kot pule ruh. To online te u ruh don ruh em don mano bati. Te ka daw te bun duna para ding. Ka daw la isna mangi business bun duna. Lak. Sdang dam dun so. Mynta ruh ma phi peit la wan ayu. Poi wei snem mynshuwa, ma phi bun u bru mo. Mynta peit u bru dun so. Nongthied dam dun so. Baroh dukan ka la beit wei ïa tali dam. Nongthied. Ya. Markai u bru sa u tu barim ruh te. Tu bru la pass beit online tu kot tu sa thymmai. Tu kylleng biang u tu kot. Balei shu mynta thymmai mo. Bor pisa duna te mynta. Tu phi tu duk. दूसरा वाला चाहिए। Ba e ba pli. Ni tang shi taïew. La kiew hi pynwa. Tang ban ïa chili da long ni ha ten. Oh, hi sa ka to. La ïa hi te. Ïa hi te, ïa hi te, ïa hi. Rangun. Ka nongun? Rangun. Ka mut baroh leit skul. Mynta saw ngut te ki la ïa. Leit shuh. Saw ngut ki dang leit shuh saw ngut. Kiba class 8, class 7, class 4. Ba to ba tang bari bari class da. Ba class 8, class 7, class 4, ta khan ïa, to ar ngut pat. Da class 1, da ka, oh, kecil. TP ba shu ïoh lei beit to te. Ban ïa kaba shu online. Online ni snow ba da thied mobile ruh bai kot ïoh la ïa ha wei.